Hagriti ka dostor ka jongi ki khasi ka kami ka dei kablay ka banga hayang adai kum kablay ka ba ki khun jonga ki buram wat ki khun dot ki khun jen ro ki jujan ki ju iet yanga wat haduk ki bahayang jonga namar kitip banga ngade ka priu babun khun henrai ha ki ni geran san jong social media pada phi khen ya ka keme jong ki jong phi kum kata ka badang kat kum kata ka babu at tanglang kum kata ka briu ka ba khlam khun khlam khti kum kata ka briu ka ba shumi naka dengan naka mau phi chu de yo kata ka keme ka ba shuyat ka ba shu masurok ka ba khempet ya ki khun ki khti tenga ngam sim de kum kata ka briu ka ba phin khen yang kum kata ka briu bat dak mau ba phi komen yang haru da komen dak ako ka buram namar banga ngawan hakini social media ngadawan nak benta jong phi pat ba mga kran mga sai ya kani kading bore ka sarkar ya kading te maraw ya kajalla hakisan pusau senem tang kata kala syai balada phi snuthu banga de ka briu ka batte ya phi pat I video jonga daba phi snuthu banga de ka briu ka swan kran ro kai hang ni tengam de ka ta ka keme ka jong phi nga de ka ta ka keme ka blai ko blai shibun